nakaliang jong ka government baka jing pendep ya ki bayap la kalong ki bayo covid lane ki bom yo covid bala kumno dei ban pendep ya kamet ke jongki hapo arbaji no paisngi hapo arbaji no paisngi kabamut habang ong hapo arbaji ke no paisngi kabamut lada klat menta kasngi klat menta janmit lasai hapo arbaji dei ban pendep ya kaniam kurukom bat kumju ya ki benta ki badon kam kum bajule baro sekata kane karai ka bangisim kalong hadin bangio i ya ka jingkiu jong kane ka khlam man lakasngi ngisgo thu ya ka jing ngisgo thu ya ka jing sngosi ya ka jing jinjar mensim jong gitu kalong ying kalong sem ki bamat ya kini ki jing dia ki presnosi tenrei ngapan map nakaliang jong ka sarkar ngimban si ban sim ya kani garai balakum no ki pajba no song snong hapo ka jela bakin sngo bah ban burom ya kani ka jing penbet jongi nakaliang ka sarkar naman ngile ya kani ta kamenta ka jing song sngan batru na kamenta ka safety jong ki no song snong jongi hapo ka jela barok away hakabidei bat ki kajingyap covid ka sarkar kalabtha renti ya barok ki nong song snong hapo ka jela bahadin balara ya kamet jongki haka sunduk syaki yang kisem ke jongki bakin skau bah banem plit ya katu ka sunduk baru bakin skau bah ban num penrung hayeng ya katu kamet yap jong kitu ki perlok ki bayo iau new covid henrei kin bu tang hapo baranda baru ban pendep ya kaniam kurukom kum mangala ong hapo arbaji janmik